Blaya pi barok ki ba ki baju kersan yang anak kapor te hakani kapor ngawan ban penpau si pi ma ban yithu ye pi ba kadon ka wei kapos ma ka papos iwe iba apa YouTube ngam tip la jen in ngam tip ra ka teng ngam kan mau sura te saya pe ma pi ba hai kadon ka ta kapos jeng ima te ya ka ba iong ba iba Ardent ila ni am ban ai tiket ini kong ban yakun na kan Nartiang constituency ngani thu ipi ngam dai ka Briew ka bastat ka banang ngam dai ka Briew ka ba trekam yu ngandai ka Briew ka basubal lama ngam sngoi hap ka dan ngadang tuk nang ki samla na mar banga ang not bhaya ka jing song suk song nganya ka jala mo nang ba ki samla kin mi shakmat yala dia lele nga klemut ra ban ong kumta te itu iba bu ya ka tu ka pus ngobha dilit no ba na mar ba ngam hap ka dan eru ban long kata kanong mi khamat jong upat ba te ngade tang kari upat ba ngawan ban Pynshai phikum kari upat ba da ka jingut ka jingnam ka mensim ka jong ama ya ka jing ya ka jing syam ka jong te mde ra banga ong bangan mi banga kwa tiket bat sa ka wengan oi phi hapleng ka jingmi jong media ki ong banga kwa apa kamai spa mo nga ka jing syanga ngam don ko YouTube channel la diru nga post be tang hai Facebook page jong te lembaka jingarap jong ki parolog mo kami ke video jonga kumtoma dengan su ip ngami kum karangli karjuki mo kabadon ya ka jingmut ban le bha ban ye imbalang barok mo ngami ban su Pynshai ban pensong thu ye ki pat ba namar ngai I ba ka jingka dum ha ka jela jongi ka don sibon ba te batsa ka we ya kitu ki bapli ki pam singau tenat mo ya ka jingkren jonga mlele ya kata mo te ngamla hi ban penhun ya barok te ka kentin hi ka banga don nga keren ye ka ka banga yo I mde bang ong banga don ka kardan banga kwa ya ka tiken te kum ka rupet ba nga don ka jing sngu khia ha banga I ki pet ba jongi ka no ka jing loi ma ki ban syak ta apa de ha ka imlang ka salang ya ka lawai ki khun ki ti ki jongi nganong I phi kat ba phi le kat ba phi snubit ma phi upat ba henry ngami hang ni tang man pasat jingmut ngan su ong I phi nai bot ye ki wei kadon jungi kadon kamen sim basrang jungi kadon kamen sim ba klan jungi kadon bangin perkhat ya ka kalawai jungi wat bot ye ki wei Pynshai ye ki wei baki roy ki par baki yo ya kata ka roy ka par ki yo ya kata ka jingmen toy henry pade nap deng ki pralak khandailak no ndreulak nyolak ki badon hakani ka jala jongi nganget ba silak ki dei ki bayo jingmen toy bat barok hi ki dei ki badu ya ka jingmen toy dengan ong ye phi tangkan ni pa ba bai nginum dei ban pet ya ki wei ha ba ka hok jongi ka don ha ka simpri akti jongi nginum dei ban pet ya ki wei lada ki wei tutip to ya banda ya ka jaka ka puta to ya le to ya sim garam ka syakat ba phi as ngobit mo hakata ka jing ye keu kardan ge jong phi ki he spa ki he saipan henry tangka we ngawan ban ong phi ki pai ba ba bangim dai ban sngoper ya ka jing long druk ma ya ka jing long duk ai bakin sngo he ki to ki ba yo ya kata ka roy ka par jong ki henry haka bakudi ka dai ki khon jong ki ka pateng jong ki ro kin par lang kumba par manga ubom yo ya kata ka jing roy ge jing par lada menta pai ba ba ngin yang bat sapoi ka por leng bakas pa bom hok bangin sapar ngami kum kata ka rupat ba namar ngas ngau khia bat ngas ngau tho ya lade baladawan ka yap ka im ma hakani ka jala be jongi ka bakin nongwei kil atur syakmat ma ban yakun ban yele teng mo kimdon syu ka jingret kimdon syu ka jing ngau badakum wei pat na kata ka daw ngami kum kata ka upat ba mo ban pen sngau tho lem yo phi upat ba dang khendit ipor ibabiang te ngami namar banga kwa Pynshai shapi ban pen sngau tho lem yo phi mo ki pat ba ki bom sngau tho ba pli mo ndre ki tu ki bala sngau tho la pa ki babiang garoy ka par te ngam ong ye ki te namar nganget ma balada ka ying jong phi garoy ka par enda ka jela baro ka wei hi ka hap ban par ni hap hi ban par lang baro mdei tang mga bapar mdei tang menu bapar henry leng bakas pa bom hok mo ka ba upat ba uyo naka sorkar mo ngangait ban dapoy ka por mga maphiru ngi happy ban ya parlang namat mdei ratang ba ka ying jong phi ka bit ka biang kan nom par mga kabaduk kabadai ka upat ba nga im ngayap nga syong hang ni ki khon jong ha kim yo lat ba pli ban le chnu ki syong hang ni ma
ngangit baparo hi nangi ki badan dia kata kaspa kapor ki bon hi ki ban kut hang ni namar ban ong hi bangin ruspa hado bangin demi syabar ngam tarai tang ki ketu kan ni ki balak ban mi syabar nak jela jongi tat endala poi ga jelangi ha kata kerdan bangin ya parlang baro tengah mi syakmat kum kata kari upat ba ha kata kerukom bangan Pynshai pi ke ba ha ba kapor kadang biang mo kadang biang sakendet kadang biang lamar kum ka jing syam kum ka jing i jonga mo sibon ba mo ki badjala ki balanut ban kop ya ki pat ba i jongi kham tam yengi ki rupat ba kan nu ka jing sha le ben da ka khamat nga i hathem motor ba u kenjat uwe udakhar ya uwe upli u khasi ubara bat ka playo ule kum ni kata ngam kan mau syu kala bandai ha arjar pusau ni ha usnem ayu ngam kan mau syu ma te kaktam ha ya kamen sim jonga takadaw ngami syakmat mo ban Pynshai phi ki pat ba e ki ba klem la ba pli ban yeng ma handai ngin nom sngo pher ya kata ka jingla jong kita ki badon ki ba em ban yeng menta ki ba yo ya kata ka roi kapar batat enda ka jelami khalaya ka haban par ngi haban par lang baro te tangkum tahi khublai shibon khublai shi hajar ngo blai un kur khu ye phi baro